Kasngi sa kan mau ka jing rakhe ya kasngi ka jing lai lut kari India ka banyo punyo snem kanthi na ka jing sanshar ki phareng menta kasngi ka khat santarik unailar ar hajar ar phulai na kalyang ka umpo liu VO lang phadur ribhoi district kala penlong ka jing rakhe ha kane kasngi da ka jing kantiu kalama lai rong kari India hareng kat ka jing adon lang urang ba shnong uba Joseph Drip rang thalu ka president ka secretary ka VO ki dukhot nong kit kam ka VO bat kentup ya ki SHG ki badon hakane ka VO bat la kentiu ya kane ka lama ka rida urang ba shnong kane ka shnong lang phadur ribhoi district kaba terpang nak menta jungi ki shnong bat angkat jungki grup pok shnong jungi bat ajing yalam jong IBO hapo ke sinong katau ke jungi kade ke step taba kerpang nak benta jungi hapo geri India jungi habaro ke wei balong kedak ke jing pen sa jing ken mau ya kata ka jing lai lut hapo ka ri jungi ni nak liang jong ka BO bat ke sinong pendon burom ke bakrau ya kita kiri seluruh ki bamen suwa ki belala ban yelen lade kalong kadak kesin ba ngikwa ben bu ke jingken mau kat kum kata ka jing yalam hapo ka kari jungi tenaga liang jungi kum besnong bat habaro lang jong KBO ki grup hapo kesnong jungi ni pendon burom hakane ke step bat kalong kadak ke jing ba ngidei banlong bansim ti nak banta banlong kinong kli ya po kesnong katau bat habaro aga imlang salang haga bedei hapo kari jungi kari India ke jungi ke bei bah menta kesngi ke bakrau nak banta jungi ki peba habaro kari kede kesngi jing lai lu jungi haga ne kapor ni pendon burom bat in penku kum kedak ke jingi ya kene kalama hakani kapor bamenta hakani ka step kalong ka step ka bansa jing kan mau na ka banta ka jing lai lut jong ka India lamba ka jing alam jong ki ruslur ki ba naman suwa kane kalong ka dak ka sin ka ba ngiru kum ki grup bang ide ban yale ya ki jing ka bang ya kendo kane kalong ka step bansa jing kan mau bat ka we ka India ka rakhe bat ka panale don buram hakane ka por tangini kitin